Gimat puson jong kesngi utrai la ya ka ba arpho. Ka tien ublay jong ni kesngi, ka kren syapang ka jingdon kam jong ka jing syampang ha ka jing im jongi. Kani ka jing syampang ka day ban penlong yangi, ban skem ha ka jinget jongi, khamtam ha ka yukris bukuit, ban nget sisyaru ya ka jingdon jong ujisu haka. Tongin pusan na kini ki mat harum, kanang ba kin longkom kita ki atiar, pan skem ya ka jinget jongi, ya ka jingdan basisya jong ujisu ha ka yukris bukuit, ban ha ka jing im jongi paman gasngi. Kamat pusan ka banangkong. Kiju ha ka por ujisu ki wat ya ka jing syampang. Ka jing hikai jong ujisu syapang ka yukris bukuit, kayay beteng ha ka ni kalanong. Ujisu la terwa ya ka ni ka jing hikai ha kito ki ba ubod ya u. Haba uterwa ha ki ya ka met gasnam jong u, kum kata ka jing ba mansim, kilasa ha ka lengok, bat kani kelawan ra ya ka jing yatai niya ha pedeng jong ki. Kila persyang ban sengut hu bat syampang, ya ka ei ka ba ulakren. Henry kimdon ka jinget ka bala ban penpei pang iki. Kanu kalong wa penlengok ingi, bagi ju kim pat don kata ka jinget ka ba syampang bat ka ba sengut hu ya ka mon ublay. Wat la syua kani ujisu la besai ke sanhajar ngot ki paj ba. Klempep kitu ki babot ya ujisu haduk kani ke klipmat, kilahun bat priang ya ka jingkai jong u. Henry utang syuong bagi day ban bam ya ka met bat di ya ka snam jong u. Kila lendet bat klak letno ya ki e ki baulale. Ngiti babon kila ino ban bot ya u namar kimla syuk ban syampang ya ka e ke ba ukren bat hikai. Kani kalong kumni namar ke ju ki wat ya ka jing syampang tang ka ba pen sengu bha bat a jing suk iki. Bat kat kum ka jing sengu ya hap jong ki. Yangi ki bangai hau Jisu menta, ide ban pai sya ke Maria, kumba kala lengok ya ke kubor jong angel, ngiru ngen lengok ha ki babon ki liang, hendai ngidai ban don pat ka jingai kum ka jong ka, bat ban wat ya ke jing syampang basisya, ban le ya ke mon ublay, kumba kala le. Tungin ong lang kumba kala ong, ai kan ulong hanga, kat kumba pila ong. Kemat puson ke baal. Kayu karis bat ka jing em bom jikut. Kayu karis kadai ka jing ai bakordor jong ujisu ya ka perthai baro ka wai. Kham tam yangi ki bangai hau. Ho ngimla ban syampang lut ya ka ni ka jing mut bat ka jing long bagan sai jong ka. Namar maka kadai ujisu hi. Ubalong do long snam haka. Nata ka daw ukpu amdai syu ukpu bat ka wain kamdai syu ka wain. Hendai ka met bag ka snam basisya jong u. Man kapor bang yesim benta kayu karis bukhut, gidon hapadeng ke jingdon jong kamet kesnam jong uji suhi. Ulawan sa bangi, ban im yangi, bangin yo ya ke jing em bapura, kebau la terwa ha kitu baro ki bangai haka. Ulawan bat ai lade, ban ai jing tengen ha ka ni kapar lenti jing em jongi. Bat ngi ke babam basip yu, ngin sami pat bat u ha ka sngi khaddo. Bat ban yo mat ya ka jing em bam jikut. Kum tangi day ban skem ka jinget ha ka jingdon jong u ha ka yukaris. Ban pediang ya u da ka jing ruplay bat jing sida. Ngidai ru ban kan mau balada ngi kwa ya ka jing em bam jikut. Ngidai ban bam ya utrai bat di ya ka snam jong u. Dena mar kata ha ka ni kamat puson. Ngidon kam ban bo ya ka yukaris ba hakmat. Bat ban yele kat bala ban sim kia bat ban sim menta kat ba ngiyok lad ay. Kamat puson ke balai. Kajinget kan wanra ya kajing syampang. Kajinget jong Abraham ka penlong ya u ukpa jong kajinget. Bat ka penlong ya u ubreu bakrau hakmat ublay. Kajinget jong ka Maria ka penlong ya ka kemi ujisu bat ban le ya kamon jong ublay. Kajinget ka penlong ya ki reu krau haka balang ban sakhi ya ku kubor babha. Klem jing syepting namar kila syampang ya ke ka bau jisu ulakren bat ong. Kajinget jong ki ka penlong ya ki ban syampang ya kamon jong ublay. Wat la kim sengut hulut ya ke ka ba ki le bat ya kendo ha ka jing im jong ki. Kum ta ngin omla ban syampang bat sengut hu ya ke baro ki ba ublay upen pau bat hikai. Klem ka jinget jongi hau.
Tena markata ngidon kam bandon ka jingai ka weskem bar ka ba syaru ya ublay. Ban pentamai na kawai ka por sya kawai pat. Kalong badon kam ban penkan mau hang ni ya ka jingmut jong ka jingai. Kenang bangin la ban kam sngutu bat syania how try bar kumju ru ban yo ru ya ka jing start ka jing syempang ha ka jing imen sim jongi. Tungin keli menta ka ka jingai. Kilon sibun ka jing patai halor jongka. Kaya ke basyong niya kadai kani. Nakasiti siya ke Hebrew ke baong. Kajingat kalong kajing ngaw skem siya pang. Kaya ke bangi kermen banyo. Barkas jing ngaw tikana siya pang kaya bangin yo. Ila banong baga jingat namar kata kadai kajing syani askem hanu. Barkani kadai ru kajing kloy ban pediang ya kaya ke baro. Kajing pela kibala ban wan na ublay. Ubay pen kandet bat ai jing syai ban jam syakmat na ka benta kalenti ka ba uyalam. Hagani kesngi ublay ukwa yangi ban pen syong no rem ha ka jing don jong ujisu ha ka Eucharis bukoy. Bar ban syempang ya ka bor ba mayan jong ka ha ka jing im jongi. Tongi ne duwai ba ujisu un ai jing syai bat jing syempang ya ka jing don basisya bat ba mayan jong u ha ka Eucharis bukoy. Ban jing im jongi. Tunging long Kristan ki batrang barabor. Ban priang yo Jisu haka jing im jongi. Khamtam haka Eucharis bakhoi. Eniro ya Jisu Kris.